dor barba jong ka bakhatwe jong ka jat marwin ka baju pelong sisin lai sinam klalong mentang si sajan kan priu tere ge yong hamau yang yunen haga shinong kram bas khazils haga jaka balatip kum ka dam marwin ya katei ka dor bar jong ka kur dapen ya duba Trellington Marwin President Rangba ha katei ka sngi kidukhan jong ka kur Marwin Shinrang at kentay na keleng kijaka kileapoy akatega dorbar la yo ya ka jingkren ni kirang bakur akatega ski lawan banya donlang da Bishop Wilburn Marwin ba Pius Marwin Emily MDC jong kranikor la yo ru ban pelan ya ka kon balatho da uba Pringdi Marwin da uba Trellington Marwin President identity jongi balengi on ka identity namar habangi lek hangno lada gede tangka kerteng kampat biang hendrei na ka benta jongi habangi on kidei na kakur ka jaj ayu habangi dei na kakur ka jaj Marwin ngisngok kemen ya kakur jongi ya ka Marwin jongi kamdei bala shu ai hendrei kadei ka bala hiar pateng kamdei ka bangi wat hendrei kadei ka basiar pateng na imei jongi kibala kha yangi kibala yawan segene ke pertei tagadau ngimla ban kiar nakane ngimla ban ong angangam dei umar wing ngimla namar klem kane kakur ngimdon identity hangne hapo kari jongi keleng saudang habangile ngidon kane ka family name ngiong ka identity ka ba kerpang hadu kata kum kakur tei tagadau ngisngau sarong ngisngau kemen bad habangat lak ngasang pertei ngalai sono da kendu ya kikur la jong la da ngalai tang hane po Meghalaya la jong ru la da don kikur sngu kemen sngu tenat ya kendu iki sngu kata gajing sngu jan kadon barabor kadon kadni gajing sngu sih men sipara bad ngasngu kemen barabor habang ya kendu iki wada po Europe kidon kibalek kidon kibatrei kidon sa po Amerika kidon sa Asia sa Malaysia kidon kini kikur jongi kibalik trei kibala sakri ya laga jong kakam naga benta kaying kasem naga benta kakur kajat tagadau ngisngu kemen sngu sarong bangi don laga jong kikur te kokur ba iet kani ka identity jongi kamdei ban sak yalam bakla yangi namar kacing le bha jongi kacing trei minot jongi kacing long briu man briu babha jongi ka akor ka buram jongi ka ainam ya kakur lada manga ngale bha lada manga ngadon ka akor ka buram nga kacing ka babha haga jinga dei bat ki para briu haga jinga dei haying asem haga jinga dei bat ka senong ka thau bat ka ri ka chat pendriu ni ainam ya kakur balada manga ngadei ubriu ubale klem akor ubriu banga klem ka akor ka buram bat ki ijing kamkai hakane ka perthei ni ai buram da ka basniu ya laga jong kakur tena kita gadau tongin ya ken mau bahabangi don hangno habangi hangno mentapo kane kari kasi jantia jongi itrei ilaga jong ka kamram ni pendep hok ilaga jong ka kamram ngin persang bandep ngimla ban ya donlang bat ki mama bat ki kur jongi ngimla ban ya donlang barabor bat imei pa ki bayajan ban sneng bakentu yang hindrei hangi don hang nono ngila kelarang ba ngidon hakano kono ko unit ngidon hakano kono ke jaka ngila long rang ba ngidei nakakur Marwin tikumta tongin kan mau barabor ya ka identity jongi tongin kan mau barabor ya kani kajat kakur kabamangi ngidon kajat Marwin kirang ba kan theiru ki don lang hagani kapur kumjo nagabanta gitu kinong songkai kakur ka jongi nga juong barabor kini kinong songka ngong dei mapi kewan penroy penman ya kakur ka jongi dei mapi bon penruspa dei mapi bon penang persat dei mapi baro ana dong sedong kiba tei ka kur ka jongi man ki jelang ju ai ka buram
ya gini ginong songkha ya ka kur ka jongi amte bhangne ki don ne kim don ginong songkha dai ka jing khoblai ka jonga kalom ya ginong songkha be kane ka jaj marboin ke jongi katkum ki khana pateng snong trai lane ka snong ka nung kong ya ka jaj marboin ke ka khau ka ap cái cái bên này pin lắng trong cái hima mau yang agak hima maharam udah senang patlio ubah pelajim ya cái wei cái kentai mau yang kabala pet hari jing be jing spai bat kala poi hagi tai gi than maram bat nagata ka kemi kala pendrong ya ke kur marwen pakan boy ke jaj kelengkat se ka pagadon balai ngong ivi bana syate syati syadu mingi semi kumala ong bishop mene hagapor penkentang yu babu kaspar yung ngadai presiden jong kajai marwai nya katerthai bro kawai nawar ki jaj marwai jong i kala sapra keleng sodong kun bersa jong mentai don habilat itrai kum ka doktor ka sumari kinong pang namar kata kakur ke jongi kade kakur ke bakrau kakur ke jongi kade kakur ke bakrau ba kakur ke jongi namar bakal yar keleng saudong lami sibun kirusnau kirusniu kirunar ndai kibabun te kidei kiriusan dur ya ka imlang kasalang ya ka bahagamiat lah ka kenya ka kriam lah ka san hima sima lah ka sanchar khadar lane ha ka kam ka nyam sim bai der kan berka hima ka jong blai nilai